Wat laka Khlam COVID-19 Jinglynshop hakasin baar hakajalla jongi bat hadu menta ngidang ya kun persa ya kenika Khlam handrai kat banang yat kisngi bun kelanang kuslai habaka kubur kala sapriang bakanika Khlam kala Jinglynshop biang hakasin kabalai ne kata ka third wave. Bansung thok bha halor kani bat hakan nukadur kan kta ya kejala kakan hon UPCN kala yo ya kran bat ki doktor bat we ustad science ki bala pensai halor kani kamat kabapen kuslai bha ya kejala. Kajala hagasnam balalet kalamat ikajing Jinglynshop jong kani Khlam kabala kta om tang ya kakot kakya handai kala kta ka khai pateng ka yo kakot bat habaro kiliang khamtam na do baka sarkar kala penjari ya kajing khangdam bapura. Hagasian Jinglynshop kabaar kanika Khlam kelanang kamjur syuk bat bon ngot ru kila do ela kijing im. Kajing ikoni kanika Khlam kadang yat haduk menta ba kajing penjari jong kesorkar ki hukum baper kentup ikajing khangdam. Kelerap syikadai mantek lakam ya kajing sapriang step jong kanika Khlam hakajela. Kajing kuslai ke bami ipat menta kadai kajing Jinglynshop kabalai ne ke third wave. Namar kajing mi ki kubor ba kadon sakanika wat kabalai kabab ikajela bat ikari baro kawai. Kasur ke bami nak sorkar bat nak kiriu syampang kakran hi halor ka jing bamlong ban kensting ya kani ke jingpang bat ban but Ryntih ya ki Kyndon balabu. Kawai pat kasur kalong baki beliau ke di ban syem ketika ban lat ya ke jing ya bet ya kani ke jingpang ne ban omlong ginong pensapriang ya nuk nyang jingpang la kalong halayeng lasem ne hak emlang salang. Tongines ngap ek ke bagi riu syampang ki daman ong halor kani. Tekani ka third wave ladan hi ki senior leaders ro Kibala ang lapay ngi ban prepare ban yo ban training ya ki doctors how to manage kumno ban manage ya ki COVID dada ki ja bagi khlung ki yon markat kum ki khubor kat kum ki khubor hi bangi ki ong ba kathat wet kan kata bhai ki khlung andai hadu kan no kata kan ja ngim patte kawai ka khamdan advantage khindan nama ki khlung hi ka immunity jong ki karang khlang ki comorbid conditions kim dadon kumbadon kirang ba dan BP dan diabetes ki khlong kham dunai kini te ngathrai lada kawan ki khlong ni rang perkhat he ba namar ka Jingbthah ka immunity jongki na kata ka bor yele persha jongki lingpang ngathrai ki khlong kila ban yele persha ki lingpang lai i war yang jong dan kumbalai ki khlong ki yo kim dalile ser na khamai hi tang vitamin bat paracetamol bat ki dawa jor ho khandiat ki kham le bha ban ya ki tang ba tingi kermen balada ka ja kamta ki khlung ru ila ban ila percaya rei ke ban ja ki khlung badang kha ki no nets numla e ban ong nin hap pej nin hawa nin hap police usu ban nin up su ki training na thai kan dawan syaka third wave kan sadan bon ki training aga bangin hap ada yu ha wat nang ni civil ru nila yo hi ka mo ka warning na government po ki bahalor ki bala ong ban nin hap prepare hi ki doktor jungiru namar ning ju pej khlung then wala katar min hab hiban prepare ban nang kumno ban sumare ki khlung la da ka ja sisa kata ka wave ka ban kata bon ki khlung na tangka law mali ne tang bat ki private hospital yo kimla tengin hab hiban prepare la da hai ni kham prefer ki rang ba kham sumar bon ki rang ba ne henrai ni hab hi ban pangkhre long ki balak khre namang ila ban chutre ni ki doctor jungi mo kham tam ki medical officers ki long nunu bala pas doktor udon hi ka idea ko noban sumari ki khlung te stang khandiat ka training khandiat kan yarap kala ban kata he bro fi ka shong tar ha ni variants jung new virus no namar ka shong ha new jaj virus meta kam ba ha me gala ni adon la jaj ki virus no ba kham daka e de to delta virus no ba de virus ba kham stat kham speed no yung virus of concern dan segitu ajat pat ki bakham ayo o alphabet uni kapa tikini ki virus kan song ha ki virus hadu kan no kan affect ki khlung tambak ni super khat kata ka infection ki khlung hi maybe ka immunity jong ki kan nang ha ka jing kata kala ban kham duna tambai kata ru min hab ab hi ki research na ki ru on sai pe phika kadai hi ka bayong khli Kyndon bun ki coronavirus ki coronavirus ki bangi yo bayong khli ngimlele kim long kum uni bangi yo menta mo COVID-19 mita ho ka sign ka symptom ka dai kum ka bayong khli ki brio ki kthakli ki tolot
kim bang bam ki pang rendang Handai kau kami fair hang ni kandiat kumbang tu doktor bangi discuss bana South Africa kadai hang ni mendade basan ria kinopang hang ni kadai ka jingset khmut ka khamjur hakani ka jingpang kabar ka pang rendang ka pang met pang pha handai ka bas ayu pada kata bang ong ka shong how judge virus uni virus pada udi bakhlanya du kata ta ba Mendai tang bau pika bayang kli kamu usune tang harandang dalin dorong ator malumala bantau ki pneumonia kini kita. Mendai uni pada ukranya du kata ba open snew ya ki titsnam. Kawai kitu titsnam barat ki badan hator open snew ya kitu ki cells ki badan hapo titsnam bat kumjuru ya kitu ki pelal air hapo utor. Bat ndakal along kumni pada Kyndon ka jinglang teli jong ka snam po ki thit snam bat si sien bala lang teli pat kani ka snam thit snam pi so tho ada utor jong phi ulong no ko mudo non kumnu fin ring sem mo ada ki plal air po utor ki dab no ko bat ki e no ko mudo non kumnu fin ring sem mo te ka ni ka pathology hi ka bangilap kadai hadin ba ha Italy ki le autopsy le ne postmortem kini ki bri ki bayap covid ni setip ba ki briu ki yap na ka jinglang teli jong ka snam hapo utor mo mentale ki ong de tang utor ka jinglang teli kala ban jah kanunu ka benta jong ka met kala ban dai jabieng ka la ban pen mi kom ka stroke kala ban lang teli hapo ki thit snam ki ba ya cha kalang ko briu ba ula ban yo kom ka jing suk po ka bajur ka kensan ka bajur tenre ka bakham common hi ka bakham jur hi menta ka de ka jinglang teli jong ka snam hapo ki thit snam hapo utor bad utor ada bon kini kita senam ila syak blok tu utor jong pi un bad pinstom bandring mensim te nak kata kada kai ke bangi ong menta ngadang keren kini kisngiru menta ngi divide kini jingpang haka ar benta kawai ka viral phase kawai ka baar pada ka hyper inflammatory hypersensitivity phase kasngi ke baning kong hadu ka basan lani hadu banyo ka deka viral phase hang ni haba virus ularung hakamet jong ubriu hadien ar laisni usdang kha mo usdang kha kunto roy ha kitu ki plal air jong utor ban nang tu pada nda kala poi kombasan sngi hau delta ngi ong kham kloi kombasan sngi lane ha news ngi ha kitu ki pat ki virus utor jong ni usdang inflame kamut ko usdang saw mo kum ba pikir mi to jaw e kum to kamet sedang saw sedang ad e kum to utor un salong ha to kom but kawai pada kadang kas hypersensitivity ka pikalong kum ba yo bayong kli ka allergic reaction now to virus kan ko allergic reaction to te nang tu ka sedang kan kum to bang ong pi ki hit snam kan don ka damage ki hit snam Kyndon ha kadamage ha kitor itu pelal air kitor banang tu ubri unsa sedang sitom badan mensim but kani kam jaha baro kinumpang ada sis pangut ki briu ki yo covid prapho hadu prapsan ngut ki jem no kumbi ong mene ba ki briu ki sim kom ka bayong kli namar na ki sis pangut prapho hadu prapsan ngut ki briu ki jem no mo takadap kim nge kitu ba shu jem ba kim nge hendrai Khatsan ngut nak itu ki briu pada kin kham sitom kila ban kam oksigen bet kidong kam ban admit pa hospital na kini ki khatsan ngut biang kum ba r.1% nila ban do no yaki kila ban sitom ba critical care bat nila ban do no yaki tena kata kada ba bon ki bejem prapo do prasan ngut ki sim bet bakam lele kadi tang ka bayong kle reving da sim ina kisis pa khatsan ngut kin sitom jor mo tikatangin hap sutu ba Paidbah de sutu tom de tama ba kade bayong kle ngim de bantas yo ngi hap ka to ka khatsan persen te ha ka ba ya dei bat ki brio ki bam ngai ba udon tau covid ba ki ong bai ba ka dei tang ka kam syukur jong ki brio ki ba penia ya ka snong ka thau tenga dap tang da ka jing snokia ka man sim namar ka jing bom sut nyo jong uwei kan kta ya ki wei ru kam dei ba kta tang ya la de shimet kai te kamlong satya kum giwe ki jing stom balada ngim sut nyo da la de ka kta tang ya la de rei ka ni ka long kam ta balada uwei sut nyo
barok ki ba hajan jong uru hajan jong kiru ka kta te ban ong ban pen shisha shu sakat no kan ba ong ba kadon ta covid nam don ta covid haba ngiyo i man kasngi ba ki brio ki klat ngiyo i man kasngi ba ki brio ki pang te ngi ba i hapo hospital ru haba ong ka Khlam te ka long shisha kam ka Khlam te ban ong ba nginum ngindang ong ba kadai ka ba ka bom shisha te ngasngo kadai ka ba pen kia man sim yangi nomor kibun kibrio ba kin sakala ka rukom perkhat hadien ba kila du ya kiba e kiba thoin tengah trai lada kalong kumta te kadai ke ka ba snosi ya kiru yang iru te kumba pi ongru ba kadon ka jingtieng jong kibrio man test yu covid but ka penlong ya ki ba kinum wan syaki jaka ban sim jing sumar dang kloi te ya kata ngiyo i man kasngi wat hadu kini gisngi bala lej ru te kata ru ka penlong ka ba e sibon yang hi ba sumar mar ka jing stom lada la slam kadai ka ba e wat lada pi ai ki dawai ayu ru te kat kum ka jing sngot ho jong ki nong sumar hang ni hajala bat leng ka perthairu ngidi wan sngot ho syai ba ka jing sitam menta kalong nong kumno kalong arkedan ka covid kumba kalong menta tekan sedang suara ka jing bayong kli jorho shitmet melu mala kumba pi bayong kli lada pi jo aki we jing sitam bayong kli manshwa ru te hakasni ka ba sau sni ka ba san hadin pi yo igini gi jing sngoper jong kamet babon Paidbah ki jamna te kata ka penlong yaki bakin kain sting hendrai na kitu ki brio ki ba poi ha hospital pat ki ba da sitam jor ki ba klat ru kadai ba hadien ka sngi ka ba nyo ka ba phra ka ba khandai ki sedang ban yo abyang yakini ki jat yakini ki jing sngo jong kamet jing pher jong kamet ka jing shit ka ba la ja ka wan byang ka jerho ka ba la ja ka nang jur don ki brio ki ut ba daring men sempang ka syadam don ki ba ong da jerho mi snam khndiat don ki brio ki su khriat ki su penter don ki brio ki datha ka met don ki brio ba ka met ka Jingbthah jong ka met ka wan byang sa sisi kini ka jingwan jong kini ki jing pher ha ka met hadin ba ka la ja ka tahi ka dei ka ba kadai ka jing kalong kum ka red ka alert alarm system ban ong ba ka jing sitam kadai ka bajur te na ki brio ki ba ngila ya budien ni kiba ki ka state ru ka phone robor hisin badon kita ki symptoms khamtam hagi ka kasni ka ba nyo ba phra lada ki wan udot hospital ka khamsuk ban sumar tekai ka jing batai jonga kamdei bosu batai banga su pule nangne nangtai hendai nga pule ya kita ki scientific publish in papers tekai bangan keren menta kalong halor ki publication ki barang sumi dang hasen ni kawai ki research publication ki bami napo ka collaboration happening ka Weizmann Institute na Israel but na ka University of California Berkeley tekai ka jing syam jungki baki wat baki teki syamba kini ki uni virus haktin science ki ong coronavirus ude virus barit ba te ngi ong ka jing tho ju ka dai 100 nanometer menta pat hapor bo rung hapo usel kita ki do ki thiet ki jungi te multiply ni te na way virus ka fair karkom multiply te kidan kita ki virus ki barung bat kin la rung sepo ki multiply hatu kata ba kisapan pra itu sel pen pra ki onga burst size it burst hende uniu coronavirus pat umle agum hatarukam open mi kita ki ubat kita ki beron kumba similian ong fi but kat udang penmi kimi sabar ki infeksi ki marjan te kat ki jing tip jungi ya kane ka virus ni tip menta ba
hapor bu urung hakamet usimpor hadu lais ngi bengi ongka latent period ban incubate kamur usimpor ban mi sabar haka mar fio simni virus te kumba lais ngi ki ongka latent period nang to kasawan sa sausngi lai tu sausngi kata ke infectious period kamur bagi mi gi variant ba sa mi pat sana ki sintor ni ki smut ni kato gade highly infectious period kamdai bro news ni te kata ki khot ka infectious period menta sibo menta we ubreu uyo ini corona let's say ulaban infect hapadang ar na saungot ki breu hak jingya ju dengi simba u infect kumba hapo saw ting yong ar not is going to for ndai te menta te kita bar khoi ka sex ka age bar khoi kan kin factor but kineru let's say the fishim kulub langi be yakine filaban kata ka figure bang anga 1 billion na 1 million let's say ngimla ban kot sedu kata handai ka shu ay ya fi kata ka estimate ba ngila ban poi sedu kata te ka ai ka ba kongsan yangi kum mangi ginong sung po state megalana po India nei ba shubo menta haka population gidon ki bre ki bala vaccinate te dangila vaccinate ki kamon maki kimdei sho ban kinyo they are not part of that group ki bala along infection ki bala yo infection te ki break the chain so to haba fishim you vaccine you break the chain kamot katuka chain reaction ka baya no way sa an ar sa sa fra katuka la break te hangta kadon ka jing perkhat ba na borok gi sarkar mde tan po sarkar India but na ka sarkar sabar Europe America Australia borkhoi ba vaccination ka kalong ka bokongsan bha ban break the chain te hendai ban shusho halor kane ka prediction of waves in the page iki waves indian ngan page ne nakini gi ju gi scientist ki ai kita ki baki ong ka mathematical models hadu menta komuni ujuman empat ki scientist bela ban predict ujuman te kumtaru ban ai thick bakan wan kata ka second wave third wave fourth wave mla handai ki la ban shu I only kita ki approximation shubo menta ha kane ka upa jungi ngin ong ba tang naka lifo sanlak tang saulak kumo kalong menta bala ai vaccination te kamot menta sa lifo lak ubreu umpat long completely open te kitu gi lifo lak dang la ban wan virus but multiply pi uniu virus umri tang bu multiply hande kat udang ya lamba ka kita ki population kan bu infect uklaro mutate kami ong ten pareng te gila asyam ru menta na auto Wuhan virus ubasadang po China uya sa UK ukla yo tu baki ong kata ga alpha variant komod B1117 nang tu ulej si Amerika ulej si Brazil ulej si Afrika kat budang lej udang kela khenjat te menta uni ubakam kamlong kam septing uni delta variant uba ki syam nungkong apori India ude B1617.2 kini digi sub lineages te uni variant ki ong ba menta hapo Amerika ru kumba ndri hadu 4% ula ayat lembaga population kini of new cases hapo UK ru hadu 4% of new cases ude uni variant batamai te kita gidi gijing sisa halor jong ni variant but ki research scientist bro satlap ke pathai ki focus ya research hakane ha uni virus but ni expect ba hakini ki snam hakini ki bana but kini ki tayo banwan ki bon kini ki jingtip ke sami sho gendang unfold kum ong ten pareng te mangi ngin kum ka state ngin hap husiar ba banabalai kumbang ong mane only 11% of the state has been vaccinated te khamtam ki breu gi basa let's say senong gendong kim yo access ki information
te ka don kam ya ki si sinong ki thau bat la se bat ka ki ni ki bapnya sinong bat ki bapnya ga sarkar ba kin happen create kata awareness ba amdei ban ken sting ba uni virus ulong ubasisha ubadon bat pila ban yo ga jingpang ga basitam ne pila ban yo ula pila ban do ga men sem lo jong ru da phim husiar Kawai ka bangi day ban sengau thu kalong ba kum kibriu basa ka imlang salang ka sor shalong hibro kawai ka baningkong bangi don kam bangin le kalong ba nginum bakla syu nginum le bakla syu kum bangi le hadin bakawan ka first wave kila yo I hi da ki khamat la jong kum no kibriu ki kensting marson ong ba ka first wave kalakut bat ki yo I ba ka first wave ru ka Khlam da day than ka ba ka Khlam da kta than shibon ki breu ki ba klat ro Khlam da bon te ka jingle sting na kalyang jongki haboro kilyang ka pau teng kreng ha ka jing ya lumbrum ki breu ha ka jing ya bom ya tre deng mas ha ka jing ya ken sting man sat ya lagi jongki kti pendon kam gi sanitizer but hado ka jing sngong thu ba ngidon kami vaksin ru te kita ki jing bakla ki bangi ngile hadien bakawan ka third wave ngatrai kan tala duna kan ka second wave ru ngim dai ningkong ngim dai ban le biang ya kita ki bangi la le te hado ba ka vaccination coverage ka jing pediang jong ki breu vaksin kalong palat ya ka nyo pho % te bangin ya syong sengan bangin ya le sengan kumbale man swang ngatrai kan bakla te ya kata ka jing wan jong ka third wave te lada ngim ya pikir hi te kan lach kan wan hi ten rai ladang ya pikir te bat ka vaccination ngatrai kanum da dai than ka ek bangidon kam ku slai pala Sebab thiet hi dawai kan ngim ju company slot phi namar ha covid Kyndon ki dawai ki bangi long banai ki long ki don ki dawai bangi long banai ma kum ju ro ki hepatitis ha ki kum menchuang on training ka dengue ro Pindi kelumar ki dawai ke bama. Namal wateng pithiet paracetamol nong dia pada IP paracetamol plus something else. Balak khle bari we. Tapi ubah phim dei bandi. Da phidi tang plain paracetamol biang. Da phila di bat ki bakhle bat ki we combination then Kyndon jingma dia. Mau Kyndon jingma hang tu hiru kalah ban jingma pat hadien kalah ban kita ki khalai kini kita ro. Tu ka over counter ban thiet ki drugs na threngin hab hiban ile ban kier ka bala umde budai hi ban kier barbar baha hi bada prescribe de ki doctor bat study pin mar kum dengue le ngang ale hakani ka covid le ngang ale training adali menchim how much ki dawai bangi yo training menta ka change lot ke ki wat ai menta ngi ai na kam tu bang pi menena hadin bala le ya postmortem po Italy ni salap ba kam de ka pneumonia kadai kajinglang tali kasnam hakit snam